Dia nak bilang jungi ka penhun working the movement belong to the court ka national organization di India yang berkuai akan ka jamit pemerintah ya ka bang yo orang bermain Indo yo pas ni cila jong ka North Eastern Hills University o sa PS chokla ya ka bang dalang ni kapor belong ro kita ki concern citizen jong ka Meghalaya ya ka bang isu tu syai hak beri bang jinge ka kum di pat ba nong nong ni kendo ai berfat ke bang yo ban pensau au pas ni cila jong ka nebu bentar sini gelong ba yo sel ba kum bang yo ban kendo rio principal jong ka St. Anthony's College ya ka bang i bagi katu kan ni kena ki bomdon yu adhar lasa berngem no ban penduk ke exam dan kalian jungi yo penduk yu pas cila yo ba kam di penong kunta nama ba no ban violate ka an keru violate kalau amla benong nama beli directly ni sutu bagi em apa kari sencapat ba ni em apa kari ka ba like doi dekene ke ai berkhoi anda bang yo penduk yu pas cila lang lang jungu la pen pau hero ba unha ban khot ya ka meeting nak da bar ki principal ju college prepare ke jala ke jungi bau nyok bani song bani ka discussion bani kren nam takani ka benta bat kumju hero ulaong hero bana kalian jungi college la gi don bagi syam ki kena ki bom pat don yu adhar bagi mtre ban register yu adhar ro ka college kan haban khot iki kan haban ni selok baki kan haban ya persang ban pesro thu iki halo ka ai ka benta bagi mde hero bando ya ka exam bagi ni kon namar bulai man ki examination prepare ya ka bangi kum ki pai ba hadu kat menta ki singiru nadu mensuang isyang ba anda habangilek ban ya kun ya kano ke exam mo nong habron ban rayu admit card di tangno admit card katang ji syakala piang ndai kani ka ba menta kalong ba ka parthai ka balong menta kawan ka parthai ka bakalan ka bangimla ba suthu ban champang chu ndai ka ai berkhot ni smo ban ong ba kum ki pai ba nong snong ngim ndai ban ong ba dilek persa ya kano ko benta ka ba kum ka sarkar ka pentri kam na ka benta ka hok ka ji shisha oh ni syong hakari sencar pak ba ni syong hakari ke belai loi ni em halo kata fundamental duties fundamental rights of the Indian Constitution ke ai ke bangin ha banyai banyang ide banyai ka kum jinjai jo kapor ka kum ka generation ke bang em ka kapor bamenta ke ai berkhoi yang ban akliang jong u vice chancellor rekat lem ban ngiru ni lada ban yo ban penbor yu da ka ba un hab hero ban create kano ka awareness campaign kalong ka benta ka badan kamba lada nakliang jong ki schools ki college hajing sisa adu kasing ke bani kong saban pentri kami adhar lani ban penbor ki kena kinumla banong ban lej ban register adhar kadi ka duty jong ka college namar ka college kala syem ya ka benta ban wanra ya ka hikai ya ka pule ka puthi ka jingnang ka jing start kadi ka college ka ban syem kita berkhoi amla banong bagi kena tat ka ek bong ka college kan chungai lot ndai ka college ka di ban wanra ka awareness ka college ka di wanra ka jing hikai ban yo ka jing penshai ya ki kena ki balik pule hala ki jong ki college kat kong ka jing don kam ka jong ki kata kadi ke buta ke kongsan bat ngi sutu hero bana kaliang jong vice chancellor hakani ka jingi kenduk lang bat ngi buta sngi ola pediang ya ke ai ke bana kaliang jong ngi kren bat ngi rung ila dep ong hero balada ka no ka college kan persang ban penbol bai ki kena school bakin le yo dah kata ka bomla banlong lani bat ban berngam ban bersit iki ban ong ban kinduk no ban ikun ke examination la kem don yo adhar kata le le ka long lupa ka ba bean ka long lupa illegal along persa hero ya ka ain ka kanun ka badon hapo ka jeng jela ka jungi ka badon re hero hapo ka rin dia pro kawai kata ka de ka beta ka kongsan ka ba nakalian jungi pun pau ne ka por badang ni syakma ng scam hero ba nakalian jong ka North Eastern Hills University ka ba ada ban issue ya kan ni notification bat kan sa beta hero ki college ka ai kurkom ka ba di banla bar ringkat lembat ngi hero kum ki social organization ki badon pak jela ka jungi ngin haban kmi binia ngin haban page binia ya kai ka badon kam ba kanum don kano ka banwan ra ka jing na ka beta ki pat ba nong song kham tam ha ka bidi bi kna school ka badang pule ha ka ni juk ka bamenta na ka ban yo ai jing nang jing start ngi di bendong ka jing itli ngi di bendong jing trelang ngi di bendon hero ka mensim ka bahan nam ta ba di sum thu lang mar kiliang halo kino gi benta nam ta banwan ra ka jing syampang ka kedun awaken the movement ni wani kendu vice chancellor ni om hero ya ki principal jong ki college prepare ni klem yang persa ye adhar ni klem wan hero ban persa ye adhar ni mla hero ban penbori ki pat ba ni kena pulia banong tole adhar ni to wale adhar ndai ka kamram ko jong ni shibat naman ni em halor ka life and liberty
Ngi halal kata ka jingem ka bangi de ban ongru right to equality lan ni jingem panjaran kador. Ngimla badong bagi badan adhar kinya la ka jong leti, ngimla badong bagi bomdan adhar kinya la ka jong leti, andring habangi em hero hala ka jong ka ri ba ka jai ben riu, ngiem hala ka jong ka leti, ngiem hala ka jong ka jela, ngi ben yai kat kum ka lawai ka bangi de ban perkhat na ka benta ka longdin ka bandin hakala sai ba chi sngi. Kata ka di ka benta ka bokongsan ka benda ka yang junga kum u chairman jong ka weekend the movement ka bangi kran han khot jarang ka bangi git khot ngin yo ma pisnya urusiki wei batoa nang ni syakmat ngin yo lem ban ya perkhat lang ya kanu ka benta ka bangin perkhat na kam ta ka lawai ba hakala sai ba chi sngi kublai sibol.